Shubor nakaslem jong udongsan hima. President kahenyo Trap Integrated Territorial Organization habakran halor ka jingti ba jingket be an yu doyong ulong ba kahitu kalong ka bakloy lada ka high court ka khot ya ka seng haganu kanu ka por ba don bak lakran ya kani halor ka jingsha kano ka seng ba ka yo nong nakakamti ba khai be an yu doyong haga ba president ka seng ulong ru ba ka seng kala pha da ka jingtho so menteri rang ba du kari Narendra Modi man pha wa de ka jingshisha ling ba ka CBI ban lab ik ba don kti bat ki bam don kti ha kani ka kamti bat khai be an yu do yong ba don bak lo ong ru ba ka pau shai ba ka dang don ka jingde be an ban ti bat khai yu do yong namar dang shen ka seng kala yu ru ban bat ikitrok ki bakit yu te marpo khando bat kala IT no yaki shaka high court ban pha toket khambania hnai hadu manta yu do yong balabat na kitu kitrok don jingtep shu shano don habakali la ka seng ka don jingtep ni em laki don ki bahapo ka sarkar ki bedon kti hagani ka kam banti bat kit be an yu niu marpo khando na kalyang president ka seng ulong ba pat la ban ong AA ban kano badon ki bedon kti bat ki bam don kti ban le ya kani ka kam shu ba don ba kula ban rap ru da ka ba ong ba ka de ka sarkar ka ba ailat bat ka don ka jinga sala ban don kti lang banti bat kit be an yu do yong way ka report a citizen report prepared by civil society group in Mekla and submit to the Supreme Court earlier this month, submitted though the amicus curiae in the case called Colin Gonsalves, Liz Vincent Pala, Lok Sabha MP and 4 ministers in the Conrad Sangma-led government and 7 MLA alleging these men or their relative are coal mine owner. This is just a sample for the political class on the independent audit of coal mine will reveal that many high-ranking bureaucrats, technocrats, police people are involved in mining business, the report said. Kani ketika katkum ketukar report jong katarik Januari 2000 kandai. Te hakish tarik Januari arpo ka mekla lo kayuktar kala direct ya CBI to induct ya kata inquiry hagani ka alleged racket habaya dei bagani ki illegal coal transport ki boulder but ki bitel not haga state jongi kabala IFIR persat do SP jongka is Gentle Health District te haga khat bai tarik February arpo home minister ula sya penhiarno na shuki hatu ko por bat menjong kontrak tungkal sama ba James sama ka po ka fort poli jong ina marka neka illegal transportation of coal haga sautrik match samut ki la syakem ki bure ki beron kti hani ka kam doyong ki ba kunthop yu hemen jong revenue minister tharai pi tip ni ha sakalan gohti bat ki syakem bat ki ap sautli trok to ko por hi dang bat revenue minister kermen celah te haga khatra tarik match jar puwai pat ka la don sko competition lingba jong operation mekla lokai ta for the second time kila advice ya ka state ban recommend ya ka CBI inquiry bat ban lat ya ki mastermind haba ya dai bat ka kam ti do yong bat ya kai nei ki kam dingba kita ki power jeng tek syndicate la ni ki mafia bat how arpuai tarik jong ke September arpuai ru pila ba shibun ba ki wat lingba jong ke hituru ya kon persya ya kini ki legal coke factories bat ni da keliru nang no ki yo gitu kidu yang bat ki wan gumno namar bah ni la yetep shai ba barok khoj ni don ya kata ka kilap ya kata ki illegal coal transportation but ya ka illegal coal mining but hot hagani ka memo kumban shu ya kren balingi thok nga kanmawi to bat ubau kren menteri rang ba uang ba hadi kentian na khaunga na khane dunga te ngi sngo hagani ka memo ni thok bat ngi peniru shu bat hagani ka por kala khlut por ngi thok ikne memo namar ba hagani ka sithingi la peniru ba ki don ka to kan ngot ki sengsang pertai ki bala ngila mention hagani ka sithi ba kalami teng ru ling ba shilong mien nong sang hima bat ki lat tai ko por ki prepare ba ki sang balang ki don tilang ban yo share hakata ka duyong ki political party bat ki
nong kilat thai ko bor bat kiwe kata hakani ke shithi bangi thop ndei bangi nang ba bat ka hitu ru hakato ka les ka don ye kata ka kerteng ka ba ki yo share teng de halor kata nong rem ye kan ye ke shithi ni tho sto ko por so pm ban wat sha bat ban ai ya kata CBN kwari ban lap ba manogi ban kti bat manogi bom don kti bat hato ka jing sha kono jing kilat thai ko bor ka jing sha kono jong ke hito ka jing sha kono jong kita ke politician kalong ko badai mo te nisngo kaman shikat dai ba ka yeng ka shari jong ka high court jong ka mekla kala ai ya kata ka green signal ban ai no ta kata ka CBI bat ngilong ru ki bakloi la ka court ka khot ka hito ha kono ko por bat lingba ye kini ki bangila highlight hang ni ru umdei bangi kran tang bangi henre kila mi ha kilat patai ko bor kila don evidence bat kila don ki pa atem na ka sarkar no ban ya te ngis kem ba lada ka high court ka shim shishu yekini ki bangi la da highlight kat kum kan ka memo tekan yarap shibun ban lap je kita ki illegal kita ki mafia la ne kita ki bun kiti ha ka kam rat hole mining bat kata ka illegal transportation pau shai nomor berpai ka jingwan ra ka sarkar MDA ban yat lingba jongka ban yat direct be kata ka CBN ko query ne komot kalalap shat ba nginlen de yu ba ka kamdan kata ka illegal coal mining la ne kata ka illegal coal transportation dangshan pilai hi ni bat ye kita rokat pratali apo morang keneng spotali ni bat apo riboy district bat hadin nang tungi yo biang apo Western Hills kumba are likely te kita ngil IT bisam ko kanang kumba ka ne kanang ba bat scam shishu ba ka high court kala ban da CBI inquiry hamne namar ba ka tu ka ki trok bagi kam na kan hamurun kanang ka tu ka dang don hapo ka case ba ki tu trok ru kim don su am te po morang kanang imat kila da pelai namar ba yo lese ka court kala IB le ki henry hadu menta youtube yom chano ki pelai don batet te misudai ru ba namar ka tu ka matter ka dei hakut te ka court ada kaya bete kelentir kumot ken lap shibon ki jersi hangni habe dei bat kan ka mat ka ba ti du yong ba an bat kan khayi be an du yong min ong ba kidon kiti te mla ban ong 100% kidon kiti na em namar ba teng teng in la kem ya IT haki ki ya hi kat kum ka an te bangin ong ba kidon kiti te namar ba na kentien ju kingim phatju yo sngo nani kem phatju ong hiru ba to settle no ye gani habangi mentangi kem ye ni ki kalidu yong ni han over ye ki ye ai de ki jing tho makiru ki tho kat kum report ki pha chakot kamjum shim la mi ba ong ba tong in ye kot no hane ngin ye pembek no hane tangi na kaleng ko jungi tengim la ro ban ong ba whether ki long ki badon kiti la ne kim don kiti ngangan ong be ba ngam la ban komen e namar ba let's say ki don na teng ju ki don kiti bat ki don be ki bom don kiti itu lah menong balas saya dari ke sarkar kelas ye kata ta ga jing sisa klaim ko sarkar phimot suk mo ban ya momentau brox kombo fitep ubat ibarat kat ne sepakat ar paket dang lap temen tayu du yang ubakit shikali basuk ban identify mars kan nang tarpala lam te kani kadika je kadon gajinya sala bat kajinya dun ketilang ka komen ke nam ka jing terwa ta kadon be ke banong ne ki ye kita ki mo ki bawan haka kerteng jing bacet bendrio ki bakam ya la de be ki de ki nong khai rengi ni khanya ki be ki de tang ki dalal ke tu ki dalal banong ba tengi na kalian cungi te hawat kadon be ke jing ya terwa ne tai tang ba ka shong pat ba fiskam ne fiskam kanong rem la fiskam kanong rem te le yu ta ka jing dawa ka jungi ba ka jing bat ka jungi ka dei ba la dalai wei de ban lai lo la da du wei de ban du lo kanang ba ken ya te kelentin